Apabila isngau ka ketien ke jong belai. Wanum ken sting. Namar ba ka jing penjot kalak jan. Ka bekut kalak jan. Tadeng ta ri no how Jesus Christ. Nget de. Nget ang ni ka ketien ka bangila atay kata. Ka bangila alap kata. Nget ang ni ka ketien. Ka ni ka ketien kan pen im yapi. Ri ang ni ka ketien. Namar ni ka ketien kan ai. Ka jing ida yapi. Ni ka ketien kan pen im yapi. Nakata ka jing penjot. Ya ka ba ansa penjot. Ya ka ni ka perthai. Aku ban tuai kan ni kapor. Nak banta jong pi. Tadi ta wat num pet shu ya ka donut jong pi. Wat num hanga me shu. Wat num ya bun kam tan ba kan ni ka perthai ban shu ya bun kam ban shu hi ha hai ba kan ni ka perthai. Hawa filio snow ba ka jing sawa ka ketien jong blai. Kala riu dam si dam. Ba fin su yo snow ru ya ka jing sawa ka turoi jong angel rang ba kan sawan ka jing rong no. Ya ki banget on rong no. Hendra ya kita ki ba menget te. Kada istang ka jing lengyar, ka jing yam, ka jing kordet. Ka ba 4 jam menum nuh ni perthai. Menum 4 jam ke history jang perthai. Kini kiski ki ban sawan kin ja. Ya ka ba kamat kam 4 ju. Ya ka ba kam 4 ju don ha ka jing tho ru ha ka history. Kan saja. Tadeng ta shwa bagan ja. Rung no how Jesus Christ. Nget no Jesus Christ. Ka jing rung no ka sawan pinlat na kini ki jing jenjar. Ki jing jenjar tra kijin jarba baga perthai kahap ban face kahap ban baga perthai kahap ban mat